Ka United Democratic Party UDP Ribhoi District kalalumi ka jingelang jong ka Executive Committee ka jongka ha ka khandai tarik naiwing banyakren bat penbet eki kam jong ka party halor ka jingmi ki khobor halor ka jingmi no jong Vice President jong ka UDP Ribhoi District uba don kupar sumer bat kiwi bat kinong elam bahakmat jong ka party ha kini ka jingelang lawan bun ngut kinong kitkam beper jong ki circle ha ka jingdon lang uba don bok kemdet President bat uba Michael Karhunai Secretary habakren Shikila pathai kubor nakaliang kinong ilang bahakmat jang UDP Ribhoi District kiloong ba nakaliang ka party kamshim don kanu ka jing sngaw halor ka kubor Henry kiloong baki kloy ban pediang ya ka te ka jing mi no jang kita kiri orang ba na ka party kiloong ru ba ka jing mi no jang kita khot na ka party kala bande ka daw shimet namar nakaliang ka party kamshim na don kinu ki daw persya eki tok blesbun nam tagane ka por ka ba koridor mo yo kene ka lat ban Ansyai ki pajba ki bopon ki balang ki lok ki jo ki pardong prathany kam tame ki bede jongka issue lor kene ka jing mi no jong kini ki nong kit kam ki nong trei ki nong Christian Party UDP kata golong na kaliang jong ka umsning ka umroi bat ka mau ti konsumsi ti ngasukwa ban pensyai hang ne aga jide bat ka jing keno ba ka parti UDP kat kum ka jing kren yu ba don sumer ba ka parti UDP kala le ben kam simla new brew kam simla kengkor chui dan rei ka jing shisha kolong kane ba kum kita ki ke jing shisha na kalian ka parti UDP kam simran setiap kum kata mar belain mar ba ki kan mau ba husnem arhajar khat lai 8 tiket na ka parti UDP panile election MLA wat habai deng bat ila de kum presiden jongka KSU waktu report jangka North Khasi Hills mengitip jangka Ribhoi District di hadin ba nakaliang ka parti kam syamla ban le kat kum gajing kwa gajing di kaladon gajing kliap lama pelamut ban 8 bana paj ba bagai UDP hapok kam musni kam don syu kliap lama no tenrei la kum tar on liang ka parti kam syamla le pasya ya hal kita gajing le baklano ong nakaliang jangka parti Hau arjar kat sau badai 8 tiket banile naga parti UDP ya ke election MDC bat ka parti ka ai klam dai ya theu klam dai ya bat ya kono bat ila job ro ya ka MDC election ila longkum MDC ha ketu ka tep nang ta hau arjar kat rang ila pan tiket biang mo di nakaliang ka parti kam syam don kono ka jing persya ya kata mo di ka UDP kalau tiket di banile election MLA arjar khat pra di laile wala syam syam ko ke jinjok dari wajar khat khandai one bank election MDC 8 tiket bank banile MDC election ka parti UDP kam syam la kantai ya ke jing pan ke jing kalau tiket di laile pada im syam ko ke jinjok pro andrei ka parti kam syam la leben nei kam syam la kantai no ya ka chikwa ke tenrei hakani ka por ko bamanta pade ngi ke jingkala jong ka por mo kam dei ba na kaliang ka parti kinailam je ka parti ki le bomsen new ki le ben la ne kim new por ya ki rei ka jinglong jingban jo kene ka sanhima sima ke jingkwa jong bopon balang ki Christian jong ka dong ka than jo ka konsumsi kham tam ti ki kwa he pan yo ya ukartong mo badan syakalenti jong ka jingjop kata gade ka jingkmen ti ka jang lot jong barolang di halor kini kebentangan nakaliang jongka parti kaladon ke penesok nakaliang jongka UCPF apa ke lam jong i ba sunshine makri mo di lakum taru nakaliang jong i la ai ke jing trelang ke jing ya telilang ko wei ban ai ke jing kersan ban penjob dan buram me ba sunshine makri ko mu kortong jongka UDP hakne election MLA arhajar apply teringim tip hakno kom pade ke mi adin bakilai penbek laya sok laya bah dari kami nak kendit ban hak tu ka santrik da kumto pade te kendrai nakaliang ka parti ngi squat ban pensyai ba panong ba ka parti UDP ka kino yalam juga parti ki le ben ki le bom senio kim sngap kim priang ya ki markani ka kam badrai ban ai ka tiket kam da syong than ya kino yalam kendrai gi de ka sur ju bubun balang ka sur ju paj ba namar election ka de bi de lang baro khoj di tai ban tam ku ban pensyai pakam simran kono bukum kata nakaliang jong kina ilam jong parti nakaliang district nakaliang circle nane nakaliang buka state hukum jo ti hak jadi bet kiwi pat ki pentang ke bede gitu giwe ngam kwa ban pau ye ke namar ba ki kumaga pau ki lami haki ki media mo
YouTube baki lami baki lagi ki kam ki balong persya ki jing penyak jeng ke parti habakila saudai ban lek ban penesok ban trilang bat kui ke parti ngem dan ban ong kata kalian jong ni po ti tangita ni ko ban persian deng jong fi kene po ti kene ba ha ka ba syai ka ba syit ka ba pau chena borok ngim pan pau ka kalian jong ke parti ke ilam jong ke parti kam semdan kono kono jing lek lendat kata gajing lek ben le gajing lek bom seniau ne gajing penduk ya kata ka hok ke baki ki dei ban yo